Kublai PKB war bati subscribe bar jonga. Haka nika video kat tu kat ne ngaku ban keren alor kijing im jongi kibrio. Kijing im jongi kibrio ka pyrthei ki babun jai ki babun rukom. Kijing im jongi kibrio nimla ban ong babun ki baduk lane bun ki baruspa. Hin rei ka bapau aka pyrthei dei mangi ki baduk. Kijing im jongi ki baduk kadai kijing im ka basusat bat kijing im kabumla ban batai. Hinrei habangi pech bat berkat kijing im jongi ki baduk kadai kijing im kabakhuj bat kaba dan kijing buram. Namar ladangi dei ki baruspa nimnang ban berkat ya ka shitom lane ya ka saja. Namar ba ki baruspa kimdon kata kijingut kababa kum ki we ki baduk kila ban le kat bamon kila ban penlut kat bakimon ngiju yo kijing yarap kat tu kat ne da ki baruspa tang bakin yo kanam. Namar aku pyrthei tang ki baruspa kila ban yo ya kanam. Namar ki baruspa kila ban le kino kikam ki bapau pyrthei bat kino kikam ki basnyo lane kino kikam ki baba lane kino kikam jing yarap. Nak kicispa dan tang we ne arngut ubadon kamsiam ban yarap sya. Hinrei ki dan pat katukat ne ki baruspa ki bakwa tang ban yarap arsap tang bakin yo ya kanam. Anda kila yo ya kanam kinom berkat ju ya kijing jynjar bat ya kijing kijing pri. Te keblai shibun keblai shia jarngu ya pi ki YouTube family junga. Wat singo ngade babik batem ngamla ban batai dakum we pat ban keren dakum we pat tang kini ki kintin keblai shibun.